boleh sibuk ni fi kong bakor dor banat bengi khot i kong bakor yang ni kapor ke jong fi tingi nget scam nge itu i kong bakor dan ben jo fi itu dan ben jo fi le sem itu i kong bakor ide iwe na gin nge kam jaga je secretary assembly but ide i khot ke komiti balang jaga balang paryong te ko boleh sibuk kong ni kapor te ngi sngo komen da bangi yo ban long ni ke je seng ke mau i ni ke na bon sawian te ke ke ba straight to your mind lah ni ke bawan haka jengmut jong pi kum ke jeseng ke assembly haka ba pijet ban pelong ya ni ke sengi bar rakhe ban kan mau ya ni ke senam ya ni ke nabon sawian ke bateng teng ngila kalet no ya history jong kan isi kan mau ke nabon sawian atau ke movie ke tatar tar dari ngim kan mau su wa ke senam ka dap sispanya pusat senam mentau senam ke ke trai ke bawan kan mau kan san ba ke jeng yo i jok ke jeseng ke assembly ba pi pelong ya ni ke jeseng kulo sibun banang san na kam ta kan ka lat ning kong ya pi ka pila live streaming ya kan ni ka jira ke jongi ba kun jo ban yo kan ka lat ban kren ba pi halor kan ni te kum ka jing sang ka thai ke assembly te jing shisha ngim tip la don em celebration ki jing rakhe ki snem ki bala adap ka jing dap ar san snem ne san pho ne kum ta ne ka chu ja ha ka we ka sngi ke nya ba ngi kan mau ngi ong ba to ning celebrate no ka namar ka balang kala adap chis pa ni san snem kana bon ka kan thai ka ning kong le se kala dei ka por dia ni kelami perkat bun jing syah ta kasian ke dia kasian ke bang ya keren haka executive committee ni rai hang ta bat le se ngi ong hak tu kapor bang ong tongin senang ya wat jing tip shu bangin rakhe ya kan ya ka jing rakhe ke jing dap spa ni pesan snem bat hak tu kasian ngi la thmu hi ngi ong ba ladang ngi rakhe ngin le chai nang saulia na mar bele kan ni ka jaka ka bala pen baptis ya kan bon dia oh ya kapor ngi perkat haka isi ke baneng kong te ngi ong ba ngi don ke jing ka don ke jing empat tip bah kan ngi empat tip bah ya ka tarik hak tu kapor tian ri hadin ni sati kenai ni kata rek bat kumbala ong is ke tri mene ka mon ke ningkong ngimot bangin rakhia ka sem ar phuwei ri hadin dang ila tikna ba ka jing pan baptis ngi ongin ngin rakhia ha ka por ba ka rung palang chitering u september ar chi hajar praspa sau punyo ne ngin rakhia ha ka jing pan baptis ya ka ri hadin ngi prakhat bangin rakhia no ha ka jing pan baptis dia nak tak kadau kidon kini kijing kenrum kenram ka to ka ni ka wan sakini ka covid bat kidon kijing ki bangia kendo dia nak tak kadau ngi poi ka jing rakhe ha uni obunai agos mar kani ka jing penlong jing ibra agos pan jing shisha balarak la penbaptis kana bon kan riu teriku julai khat pras pa sa pu pra dia ka jing sing kan thei ka jing sang kan thei jing sha ka sinot sep ni ngi rakhe ka women's week la thmui kan ni nadu ka snem shejar kanai spa kanai pusan kitip ne ambaya kan ni ngi ha po ke jing alam jong ikong full to one to so kitu gidi kilong kemi ki papan kan mau ya kan ni bangin rakhe da ka women's week pansa jing kan mau ya kan ka kan thai kristan ka badin kong kan nabon tela pansa ka sinot ha tu kasem kan dai pusan hang ni sora tamang yo tela pan biang ya kata anda la phia sinot mi ngi bat sep ngi pan biang ba kasem arjar san ngi yo ya ka women's weekend dia halor kata kanong rem ngipan ban rakhe kan jing rakhe chis pa ni pesan snem kan nabon ro ka KGB assembly kong upila ngila aya pi ka women's week dia nginum ashu dia haka assembly ngi klem rakhe women's week ka assembly namar ka assembly pat ngi shim ya ka team ja ka women's week ka ditat haka snem arjar khatway ngi pentrai kam lang ka team ja ka women's week ka sem arjar khatlai dia ka sinot mi ngi bat sep ngi pan ngi rakhe la ka jong kan menshwa Reina do kasem arjar san kasinot sep ngi arjar nyo kasinot mi ngi ka jingmut kalong ban sa jing kan mau ya ka nabon hi kata dien dang ila pen shai ken ka KGB assembly ba ka jing thmu jongi ban rakhe ya ka jing dap chispa nyep san sinem ka nabon ka dei da ka KGB assembly ka women's week ka dei jong kisinot den dala shai kata ngi sayo e kan ni dang yo a ka ne ka KGB assembly ka balong khasup tengah dia ngi kerki ba ben na kata kadau ngi ong bala dalong kum nongin ka pat yen ka balang nong saulia bahkan pediang tingi su ban aingo shibun ya kan ka lat bo blei uple bat baka balang nong saulia ka pediang ngi so komen hadu kata kata bahang ni ngi yo on penlong ya kan ka cing rakhe isu kuban sibur mon ba ka jeseng kan thei assembly ka kan mau ni kan nabon sawian panganang ekran menabi pastor ha ka interview ba ngi so thu ba kidon sibun gini ki bangi bu ri ma bateng teng ilong kristan at kapon along kristan ka history jong ki kala bu ri no ito kata is part of history ngi keren kanapon is a part of her story is a part of her story kabatek teng iklet no kam kabalang ban burom ban kan mau gini gale swa jong ki ru slur jong ka jenget tingi smo i baga jesen kan thei assembly ka persang ban on cover biang ya kat ka her story mon mod ai te kan tien kam putna her story jong kan napon sawian ulang ka kristan ban kong
di kai ka jik tmu su je ka je seng ka te assembly ngi so thu ka ma la pan sign ka je seng ka ba sedang ane nong so le kai ka jik isu su fini celebrate kai ka celebration ane ka jik pen kre ka ba pen kre ka je seng ka te assembly lek ba ki ki po ban wan ba hai pen kut ya kan celebration to ka jing thu ka jing ka thei assembly halor ka ne ka jing rakhi jing dap spa nyu san snam ka jong kristan ka na bon ti ho ni ong ban sedang hang ni hanong so lia ban ni ong ba ka ngin pen kut no cha sinot mi ngi namar ka ni ha pa sinot sep ngi ngin pen kut no cha ka sinot mi ngi te ka balang ro jing shisha ngi la terwan ringin sa pen shai hadin ni ka tang nge bangin pen kut no la sham snam te ka ni ka jing thu ka jong ka ji assembly pat bangin pen long stage sinot mi ka long ka ni ka jing long spara jong i ken ka kerteng juga na bon ka don hang ni hanong so lia ai ba kan don hang no mo kumbangi don in ka every heart of every ho kinong ki ba dei para banget jong ba presbyterian namar nganget pisang thu ba ka ni ka jing excited man ta ki kan thei ki ni ki por ki kwa ban ra ken ni klet kumba what you Thomas Jones ni kan mau ringi klet ya ka An Jones mo dia dang shen gi dang ya wan bu senti ho apu arterik menta ogas kadega sngi baka sakan mau ka jing dap snap ka jong ka khlat prospa sopusan ho ya ke yap Kamal apu arterik siap. ogas sebutlah sngi baar Siba. Lati kan nus snap de bana kaina Ni sa komen si bun bagi la ami kita kicing perkhat bangin ken mau ru ikini kikin thei namar ka An Jones ru kala len ya la de ban wan lada kam wan le si Thomas Jones wan te kum kita kicing perkhat ngi perkhat ya kan bon ru lara kien em si spa san po ngim tip ringin le ya kan ni namar ka wei pat ka ba pen kta ba yangi bangi pulis pang kan bon ngi tips pang jong ka mo ngim da tip ha shu si bun ki aka kam don haru wat ya ka to ka register balang ru ki don ki bo ong ka tarik pen baptis ru ka kam da day bah mo ki ong ring yu i ka tu ba la ra ke shilenter hadu ka balang nong sauli hang ni ka jing dap sis pa nyop san sem ka balang ka don be ka tu khan rio tarik jong u dai July si jar pras pa sa pupra tingi tip ru ba ka na bon ka long kan no hikai ka baning kong bangi su tanat ka wei ka ba ku mangi ai ka ni ka team ki kan thai ba ka masim jing chakri ni thu leng ba ka jing le jong ka na bon ka jing IT jong ka hi ba ka jing chakri jong ka kum ka no hikai ru ka jing shisha ka ngas ngau kum tangam tip ki nong puli history le ni ki nong thok ki kan mau kum no ka ka bajan ngas ngau ba ya ka to ka history ka ba kan bon kan sala ikai school shela ka de ka para jung ulai hat ka ba ong ha u sahab Lewis ban ong lada pi hikai ngi syapang ka im ba ka le pop balai phim thung nong hikai ri ki kan thei khnang ba kita kin pen du no ya kata ka pop na marti maka ka pop rai ka pop per thei pi kai si kai yangi de balai phim thung da ka kan thei hang ni ka na hi ka school ba ngasu pala ba puli kata iya kan ka history ba ka de ka kan thei ka ba kan mau ka ba ong yo sahab bat ka history ke thu ba usahab lewes ong don kin tien shu ula thung no e kana bon tingi so tanat ba kata ka jingmut shisha ka don hak tien ka jong play ba ki kan thei ki de ki ta ki ba lam ka pop de menta ya ni thung ye ka kan thei bat jar khat ka de kana bon ka kristan ka baning kong ka no hikai ka baning kong kumne panel discussion mane ni la ong ba ka de ka missionary ka baning kong te ngi sngo hun ken ba kan ni ka jing rakhi ngi kwa ba kan don ka kan kta ti kan kren ya ka jing im ka jong kana bon bat ka ka ba ki kan thei tang celebration kan ka bangin kam dei tamban chi pan sa kan mau kai kan don ke ka ban bersiu thia ye kan kom perkhat ka thamai tharai ka be dei spang ni ki kan thei mo mong fi ka ani Jones ka bangin sa rakim da arfu atrik na tharai ki sa don ki kan hon ki ban son busin tiu ye karo man kan mau ye ka ngi so ye ba persa ka jesen ka dei assembly do persang pan on cover kita ki her story mangla syekh ta sa ta ki history Kede. Jones William Lewis tater so de man kata spang ni ro di kediat pat hawe de bukan ikan nabon ka ba ni so thu pat ya ka ong ni shute history bakal high school sa sila te ka ngim tip su pat ya ka jing tip ka jong ka ni ka jing klat ka jong ka ni ka family jong ka ngim tip su ngim lap su hi pana seorang ngat hari jenjar ban yen ka family ka jong ka tinga thai kwa ban kali na pi ka jesa ka he to pi don ka jing thu ba fen yet su sa pang jong ka ni don balong determine man research ha iktap ya ka mo ling mga ni ka jing rakhi nangilap ka tanga thai kan kam pro tana su ne kom don ne te ha kan ka jing ya prakhat jong ik ma jesa ka assembly jing shangila ajit ru ka to kon ningot ki kan thei ban wat jing tip su alor kata tiền rei ka wei ka mo ngi wat ngala ya persang ban suat jing tip na shela ro pang ong ngi wat namar don ki bo ong bala tep shela ro don ki bo ong kum non tep shela namar na shela shani kum non ra hak ta kapor kum non tep shas ki don bo ong tep hang ni ha nong saulia te la don bayawan wat hapor bungi wan pet ilum jing tep ro ki ong don kita ke batho tang bon mo kum kita ki bun mo tingim la kan ban pensisha kalong kum no rei ki history
กำดัชชัยพี่ก็ลงกระจุกุมกระตุกาลงกันจิงสถุบักลาและเสนากิตากิจิงทอหิงิมติบนะกันกระดาวลาเตพาเชลาเนี่ยลาเตพานองเซาเลียเตียงอีองบาเลซิงนะวันนั้นตั้งอีละบันคำติบคำพาหากจิงช่างอีละกะลีกะลีนไรกีลงกีมีกุมกีตาบะง่ายงัสงบะงามปฏิบแต่ไผนั่นก็งูงเงยอยาก history กับบ่องบะละระยะกาชะนองเซาเลียdengan sumur durba namar bakan ni ke balang dari te bali macam te pasela te kala bandi jumai ru mo kum bala ong bala la ja no kijing tep jongka handai kum kijing seng ke assembly pat ngidon kijing thu ko wei ka ba ni kham thu ka ba kham ka ba ngim pat ngila ya kut ken kata kelongin pha ya nur ya nu ngim pat tip akan ko kam ngin pha ya nur ya nu kham jit ki kan thai ki popular theology makin lecture wales na wat shu ki city jong ki missionary kin translate kin kelaktian ki tu ki jing thok city jong ki hoi man tang ngila dep thok sa library hari wales so ngila thok la yo ka jubab han rei ki ong bang ngidang wat te 4 don ken long ngila ya man tang ngila ya communicate bat ki kamot ngila thok city ba ka library hari wales la jubab han rei ngim pat kot nang beteng rei ngimut la dang yo shwa ban wan chani le se ngila ban ya tu ai rei kermen ba man ta usnem ngindang beteng kata ka jing pha ya iwe ni ki ken thai ban le chathi te kam pat long ka ba tikna na mangila ya kren bat ni kwa ban pendep ya kata han rei kata ka long ka we ni ki jing akut ka bangi don halor ki ai ba kan ni ka jing rakhe jongi kan ka jing kata bangi ok impact ndai ta bangi churakhe ni ka don ka ai ka lawai nang ni bangin clear ngin wat ya ka benta kana bon wat la ka imtak hendet kisnem rengi ong kan kren ai mdai tan kana bon jing sha kan ni ka jing ya kren jong ya ka executive committee jeng sen kan thai ni prakhat ba kan ni ka thin ki kan thai ka sim jong chakri nalor kana bon ba ki wei de ki kan thai ke ba ki wei de ki kan thai jong ki to ki por na du man shwa in wat ba ngin sa pen long ki jing ya pli jing mot kumno ngin petang nang ni ki kampat kot Boleh sibun kong bakor ini ko por bakor dor ngi iskam bagata ka jing tmu go pi ke seng kita assembly yang bagan ni ka celebration ni ka jing dap si spanya person sem ka jing buat tes ka na bon kan long ka job ka long ka jikar khu kong bong pi bakan peliru i ka jing mo par kham jing ni ban yo i ka ban kersiu i para kan thai bakan kersiu ru bari kishin bang ro ban ni ai na kan na bon phang ka jing slor ka jing net jong ka mo ni sung thu mi la de pe ka film ka movie jong ka sa ban be na ka yeng sa be na ka kor ka sa berniam ba hadu berniam ta ter kamar bonong long kristan ki por ni sung thu ka jing ba sudah kemnong belum mentas lo kristan la bi ban long ini type long hak por jong ka le sing sung ka ba tering ai ngu yu blai ba ka don ka ni ka siam pat kan ni ka rung sa phi ki nong yalam je sing thai assembly ka rung sa assembly por ka we bangai scam ba sa don lam kita ki ban yet lam ban research mengikwa ban yo snow history ba kham jan ai ju Siapang kini kena buat sawit. Kau boleh sibuk kau boleh dorang kat begini kerja seng juga kerja seng kerja assembly. Berki bentah baru ki program fidang David pendap boleh kekui pi fidang laban sakit kamu. Boleh sibuk kau. Boleh sibuk ya.